P baro ngi pnyang subhai P sha kthop khobor man ta ka jan men shwan phash ki khobor ngi pet ikimat pakong san Kiradap ta kajing sos kham halade kidap ru ta kamen sem ja kajing sno shngan namar kajing keu ke India ong menteri rang badu kari Narendra Modi Onya kren ko Congress ya umukul sangma baruba Charles Pingro panwan phai byang shakaseng Ken bean ka sarkar pedeng ya ka kenhun terik e huriyat Thalan ka seng Congress ya ka sarkar halor ka jingweng kamno ya ki officer ka lokayukta Bat lapan krek Meghalaya ban pedang ya usnem 8,000 pusau ha karukom ka ba ipu ipeng ki khobor ki babnya Menteri rang badu kari Narendra Modi uloong ba man la ki jaka jong kari ki dap ta kajing so scam halade bat ki don ru ya kamen sim ka bakmen jong kajing ki state ke India bat kamen sim jong ka jingla banchania halade haba jing kren ha ka program man ki bad lingba ka akashwani ka balong ha ka sien ka bashis pa phra jong ka ni ka jingya lenti Menteri rang badu kari ulakan tu ki breu ba ki dei ban don bet ya ka ne ka ju ka men sim hau new snem jong 8,000 pusau uloong ba ka jing de ya ki jing pendon kam ha ka diwali ka long ka jing penchisha ba man la ki nong India kila sim khia bha ban buat ya ka thong ya kata ban pendon kam da ki tiar kitar ba penmi nala ka ri la jong ne vocal for local Modi uloong ba ka dei ka jing klan jong ki shispa sau phok lorngut ki nong India ba menta usnem ke India kalala banyo shibun ki jing job ba kerpang bat ha ka ni snem ka a nari shakti vandhan act ya ka bala ap khmi lenti baro kata snem lala ban penlong a nya ka बनने पर खुशी जाहिर की अनेक लोगों ने मुझे G20 समिट की सफलता याद दिलाई आज भारत का कोना कोना आत्मविश्वास से भरा हुआ है विकसित भारत की भावना से आत्मनिर्भरता की भावना से ओतप्रोत है 2024 में भी हमें इसी भावना और मोमेंटम को बनाए रखना है दिवाली पर रिकॉर्ड कारोबार ने ये साबित किया कि हर भारतीय वोकल फॉर के मंत्र को महत्व दे रहा है Uhe ka MPCC bat ubalong ru MP ka Shalong uba Vincent H Pala uloong ba ka seng Congress kansalet pania kendo ya kinong yalam ka seng TMC ba kenthop ya u Dr Mukul Sangma ba di ba Charles Pingrop ban phai biang sha ka seng ka barim ha kapor ka badang biang Uni uhe ka MPCC uloong ba kanlong ka jinkmen lada baro naki kinwan phai biang sha ka seng Uloong pa ukwa banyatre lang biang bat uba Charles Pingrop bat umukul sangma. Ula benrap ru da ka baong bakaseng ka don chipun kinong yalam ki badang kena bat ki balanang lasdang bat ki balong ru ki balala banchania bat lada kini kinong yalam barim ki man phai ka seng kan tre shitom ban job ha ka ne ka jingjit nong mikmat shagayeng dor bar thau an lok sabha klemaki I'll be very happy all of them or any of them come back because Charles was my senior and I became an MP because of Charles and I became a politician with the hard work done working together with Mukul Sangma. So for me they are my still in my heart, still in my mind. I have a respect for both of them, but they left the party is not because the Congress has expelled them or they left the party on their own interests and own individuals. So I'll be happy to welcome them if at all they come, but at the same time we also have already alternative in many of the areas where young educated and reliable leaders are coming up now. Ka sarkar pedeng kalapan bana baka terik e huriyat na Jammu and Kashmir te kumkaway na kakenhun bean hapo ka Unlawful Activities Prevention Act lani UAPA.
Lingba ka jing tho bala pelat hak social media menteri katnat ki kampo yeng Amit Shah uloong ba ka ne ka kenhuan kalaya don kti habon ki kam ban penya khlat ya ka Jammu and Kashmir na ke India bat wanra ya ki an jong ke Islam uloong bala slam la shem ba ka ne ka kenhuan kala pen sapriang ya ki jing ken tho ki balong persha ya ke India bat ka yai peteng ban le ya ki kam pen trim ha Jammu bat Kashmir Shan hadian baka sarkar jala kalaweng kam ya lai ngut ki loka yukta investigation officer lingba ka jingtho bala pha haka WhatsApp namar bala kenno bakini ki officer ki lalap ya ka jingjirse ki kambam sap haji HADC ka seng congress ka badan haka liang persha kala thalan tinge ya ka sarkar haka bayadei bat kani uhe jongka MPCC uba Vincent H Pala uloong baka seng kam snow kendet haka bayadei bat kani ka phang namar na kapor sa kapor lalap baka sarkar jela kalale ki kam bamman bat ki kam bam sap uloong baka jing thmu jong ki kam kalong ban kin tiu ya ka roi kapar hin rei tang na benta ka tu kat ningut ki breu People knows for the last 5-6 years what is the government, not only the MPP but also other UDP and other associates. People knows what is their intention. I don't have to tell. I think the people know better than me. Their intention is not for the development. Their intention is not for the public. Their intention is for the certain sections of people. So I'm not surprised with so many corruptions or so many misappropriations, so many things which happen in the government, and there's nothing new in it. Ringkat berkepertai hiborok kawai. Keselong ru kelalong kepala penkre ban pediang usnem arajar arpusau hakarukom kapa itenan. Wala shem ladon kanu ke jing penkre pekerpang nak kaliang ke sarkar bon nak kenhun shimet bat ki hotel hakanong ba kila penlong ya ki program ya tem ya put kum shimenta ban ai kuble khatu ya uni usnem ba menta. Keselong keladon upa hakamen ke jingele snopha. Namar baro kawai kesnong kala ipu ipeng da ka jing thaba kat ba ki breu pat kila let chakiyo ki hat ban thiet ban pen hakawai pat kaliang bon na ki dong hajuai kila pen kre ban pediang ya usnem thamai da ka jing thang ding menta ka chan miet kum shi benta ban pediang ya usnem arajar apusam ki breu na ki dong ba pher kila mi sha surak ban ya shat ikamen kum ka jing ai kublei khaddo ya usnem arajar arpulai bat pediang snobha ya usnem arajar arpusau Menteri Katnat ki kampo yeng upadai Petru ya Katnat kam cooperation Amit Shah uloong ba menta kesngi ke India kalapoi hak kerdan ke beningkong hak perthai hak jingpenmi ya kedut da ka jingla banno senyang hadu arpusau sha ka perthai bat hapo jong ka jingalam jong menteri rang badu keri Narendra Modi ka jingpenmi ya kedut ha India kala kinkio kumba sanphuwei na ka shispa hakine ki prasnem baladem kabalong kabahe tam hak perthai menteri ulakran ya kani hak jingalang jong ka National Forensic Science University campus ha Gandhinagar ya kalimpong jong ka tho shin art camp arajar arpulai lapen long ha ICSSR nehu balawan banyeshim benta daki khat ar ngot ki barikor na shanti niketan kala bhavan praktoni patkatu katne na Riti Academy of Visual Arts kani kalimpong jong ka sap kapong hakaliang banchna jingchna bat pantro jingdro la ple da uba Frederick Roy Kharkngor commissioner bat secretary jong ka arts and culture ka sarkar Meghalaya la penlong ya kani kalimpong ka ba shiphouse ngi lenter ban pensa kan mau ya umlong ba pau nam ka jala Meghalaya kata umlong so tham hakalingkho sngiap ka ba phraphulai jong ukong san hakate kesngi uba FR Kharkngor ulapan kan mau ya baro ki bayadon lang ba umulong so tham ula tho iki kot hakaktian Khasi hakitu ki por bat ulai kendo ya shipon ki jing bat ki jing jinjar banyo ikilat kilenti banwengi ki jing na kadaw ka jong ka jing sha nyon hakibor banabar Menteri Katnat ki kampla tingka ke sarkar pedeng ka Nirmala Sitharaman kelaban jur halor ka jingdon kam bandon ka jing trailang ha pedeng ki bang kishnat bapet ya ka jing peniat ya ki kendon trekam bat ki riu shampang ha kaliang jong ki kor ki bot technology banwanra
ya kajing etrekam kabaklan bha hakaliang kakam pla pisat pilan henan kasngi ha New Delhi haba pania ya kajing lang bat ki public sector bank Khasi tharaman kalabtha ya ka National Asset Reconstruction Company bat ka public sector banks bakinia lang knang ban pinstat ikikam hakabaya dei bat kane kabenta Menteri rang badu ke Israel Benjamin Netanyahu ulakutar basashi sienpat unsala ban penya batel akambiang ya shilenter ka khapot ka Gaza bat ka Egypt knang ban pintikna ba omdon ka jing ko ya ka jing trekam kisipai hakate ka jaka ulaya thu shikilat pathai khubor bakatma kadang long ka bajur bha menta shu ulo ongru ba ka Philadelphia corridor buffer zone ka bayat lingba ka khapot chong ka Gaza bat Egypt ka dei bantang hap hapo ka jing pinya chong ka Israel ka jing kren jong Netanyahu shaphang ka buffer zone kalawan hadian ba kisipai Israel kilaya khunting bat menteri rang ba ula penbanjur ba ka ne ka jing khun kandang yai peteng bun benai Kaladon ka jing dumlo ne ka step hasibon ki benta bashatai lammi ngi jong ka ri ka bakan thopru ya ka Uttar Pradesh Madhya Pradesh Rajasthan Uttarakhand bat Delhi katnat jong ka IMD kala pentep bakan sadon ka jing dumlo ka pabjur ha ki benta shatai lammi ngi jong ka ri ha ki ne kisngi panwan la ongru baka jing dumlo kalong haki babon ki benta jong ka Punjab hado la shai kasngi bat West Uttar Pradesh hado kasngi palai mentapat ngi pet ka jing long jing man ko sun beneng haslong ka jing shet ka long khat san point san degree celsius pat ka jing kriat ka long 0.8 degree celsius ka jing sngam ka haw ka long henry popra na kishi spa man step pat henry punreu na kishi spa chan min ka sun beneng kan rang bar khyang haslong shaban poy shi bakut chang ka thup khubor ngi pet byang sai se ni kini mat bakong san Manla kishnong hakari kiladap ta kajing sngo scam halade kidap ru ta kamen sim jo kajing sngo shngan namar kajing kieu ke India ong menteri rang badu ke Narendra Modi Anya kren ko kaseng Congress ya Dr. Mukul Sangma but wa Charles Pingro ponwan phai byang shakaseng Ken bean ke sarkar pedeng ya kenhuan terik huriyat Jammu and Kashmir bete Thalan ke seng Congress ya ke sarkar holor ke jingweng kamno ya ki officer ka lokayukta Balapan kre ke Meghalaya ban pedeng smubha ya usnem arajar apusaw hakarukom ka ba ipu iping Te parlok ni lapoi sya kabakut jong kathuk khubor jingi mata ka janmet hado bangin de syam yang balashai kasngi naka DD News ni I place nam thamai basuk bakamen bat badap kar hai ya phi baro कोई नहीं रहेगा भूखा